kun mar we mem teng kai or but buj but jing it ba ru de la jing em me kloi van ai ya ji ap me sha ya ki pom ban ba halo dim na me laki dagas nam la play taman pereme ya karam jonga mesi na jing kum ka pop ba jing long rao ya nga na bleng me wan thi you don't pop bam be dor kum manga me hi me ro an ban ji ya ji ap me sha ya ki pom ban ba halo dim na me laki dagas nam la play taman pereme ya karam jonga mesi I simply try up la Henry tak away nga kwa ya lak mat shaminga pai Lajing im shaminga ya ki ap me sha ya ki pom ban ba halo dim na me laki dagas nam la play taman pereme ya karam jonga mesi ya karam jonga mesi ya karam jonga mesi Kublai pi barok ki parlok bat ki pra pangit. Angit scam ba pila trang bat sliang man yo sngew khubor ke jong blai sa sin biang hagani kamit. Bat hagani kamit la poi sha kamit ke ba shipo jong ke jing seng yalap. Man ngai scam ba blai un kur khu ye pi kat ba pi yo sngew khubor jong u sa ji sin biang hagani kamit ke ba dei shapang to kner sha ke jing penim. Kublai ye pi bat ngai ban ngapriang sungo bahai pi baro ki bala play ye lagi channel bat ye lagi mobile ki jong pi bat di komputer bat kumta ter khnang phlam ni sungo khubor ki jong blai agani ka por kajing pulis dang ka jongi ngini phai sha ka gospel jong Lukas kalanong ka ba ar phuwei ka khot ka balai phuwei kumjuru ma phi Anda pinyo I balajia kine ki e geru to pintip bag hima ublei kalajan to ai ublein kurkhu ya gine gijing pule bat usakri jong ublei unsa batai company shapang kene gijing pulis dang gijongi tongin pendami kli jongi ha gijing duai shwab min sedang gine gijing seng gijongi au ublei kupa jingi ba hapneng Karena wala pendapik mensim jongi daga cingkemen hadu kata-kata bangla laban wan biang hakaban yo sengau khubor ke jong me atrai kini kemit todon dekat bat ngi iwei piwei keman yesim benta nadu kinong yalam jingruai nadu kinong put nong tem bat kumju ro atrai pemendon dekat bat usakri ujong me
kenang mula ban kedia bat ya sam khubor hangi wei pi wei kat kum kaman ke jong mi to ai tribe gini khubor bolu pen kre kin long sha khubor nak banta jongi wei pi wei hangi sngi ki ba Khatduh hoi ko por sha trai kelajan chak bakut bat ngi thrang sisa bat yu i bat yu kendu i me bat ngi tip ba melajan wan sing ke perthei ban wan shao ya ngi ki ba i bat ke ba mon ban but bat ban le ya ke hukum gu jong me atra gini kebit tukut khu biang ngi sasin namai gini pan keteng beteng tam Jisu Kris menta bat lagarta amen paralok hagani kebit ngini osngau gu jingalam jirwai bari jingrwai gerpang nagi samla jong ke balang shlong ban ngi donru yai pastor es nyota yai femibon bad yai junior bad ya Stefan hagaban yalam jingrwai naga benta jongi ban nga sokmen ban ai gini kapor shaki tongin snap ban ngi osngau yagi jingalam jingrwai jongki ban sedang ye kene jing seng jungi tongin ye ruai ke jing ruai hakeleng lingka dap kerhai tongin ye ruai menta jingkmen kan poi
ke jing roi sedang junging in roi jinget dei ka jingjo. Khubor ani ke khlat mat iwan khmat chumi atrai kong e atrai ni ayu yami pangi yo ikani khalat pan yawan kumi atrai pan pinan puram ni teng chumi ani Khubor ka pan dwai ri inam khani chumi tu atrai ai ba mun sim khoi undan hi atrai
But pagi ketien ki ban mi na ia try ki long na ket ke jong mi. Ni dua try ki samla barok setelah ke perthaya try. Tu dan kat lang pat ki. Ho ki dan la ka jong kajing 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 jong ki re try tu dan kat lang pat ki. But I try pakani ka por samla jong ki kan long na ka bentar jong mi. Ni dua try ki kemi ki pa but ki long kemi long ka pa dan kat lang pat ki kum ju try. Ibu ini hak keti jong mi try kini barang apa dan Jisu Kristus. Amen. Hani ka point in yo ya kan jing bai kerpan. Paralok bat ki para bangait hagani ngamit ngilayo isay jinggar khu langba gijing ruai shidham nagi samla jong kabalang shilong banang iskem ba pi baro pila snyotonat ya gitu gijing ruai song service bat kumjuru nakamanta gijing ruai kerpang jong itu i hybrid i jong i jet kerpang banang iskem ba ublay unsa ay hangi sibun ki jinggerku hagani amit bat sen biang aku panong kublai sibun nagbanta ki samla jong kabalang shilong nagbanta ki jingruai shirham bat ki kerpang hagani kapor keladi kapor yang gibing nios ngau no ay khubor ke jong blai bat nga kwa ban pdiang skobha bat ay gini kapor sya i evangelist amri lengdo kenang bila bani sam Khubor ke jong blai hapdeng jong hi we pi we to au blen kur khu pi barok kadwa pirang sngap yaka bat kumju ru yangi ki badan na gani ko office khazi jantia conference jong ka balang 7 day adventist ngai kublai pi ba pi le join ba pi le ya pe igani Khubor to au blen kur khu pi badi sam ka shkiwe yathu shkiwe ru kumju kenang bagi we ru gun yo igaju gajing kur khu Khubla
kublai yapi sachisen ngila poisha kamet ka bashipel bat ngim asngau kumno ka por ka yai hanrai mentang ngila poisha kamet ka bashipel ngakwa ban pediang sngau bha biang yapi sachisen ha ka kerteng bathiang tam jong u Jisu unong pen emu jongi ngakwa rumanai kublai ya ka balang shilong ka balakurku ya kane ka jing shakri jongi na ki jingrwai na ki sab ki pong ka ublai ula ai haki ai ba ublai un kurku yaki kat ba ki dang peteng ban shakri ya u na ki sab ki pong ka ublai ula ai hakim mentangi na poino shirbi asngau ya ka tin jong ublai ka balai kerteng tukner shaka jing penem tukner shaka jing penem hashwabin sedang ban plate ek tin jong ublai ban pule ya ka tongin pendem shwa ya ki klet jongi ha ka jing duai tongin ai duai ngiwana kmat jongme atrai kumangi long bangi sngongo ya me bamela ai ngi ya kana galat ban khot ya ka kerteng jongme ban ha kana ka por hashwa bangin ya shakmat ya ban play ya ka tin jongme ban pule ya ka sngo ba play shwa ya ka not jongi trai knang ba ya ka ek man ya sngo menta ka klimat kin yo ya ka jaka ban chong sa ha ka not jongi knang bangi la ban kner shaka jing pen em ngitip ba kana ka perthai kam don ka ba bha ban ayangi tangu Jisu hi unong pen emu jongi ubala ban ay ka jing em ka badap dak jing suk jing kemen yarap yangi menta try bangin long kita ki beri ku balak loy ban pediang nyame bat pha yo men sem jong me ban yarap yangi ka bangi pule kenang bang ka khubor kan long ka burom yame bat ka jingkar khu yangi baro na bagini baro ngi pan kuteng Jisu amen tukner shaka jing pen em la pi pai shaka patei ngiyo ya ulo o jongka jingdum ulo o jongka jing shitam bat jing jinjar ula tap ya kene ka perthai ka jing lipat menta hato don jingkermen ne em ya ki kristan ha kene ka por don jingkermen ne em yang ngi ki kristan hakum kine ki por hoi ka bible ki atho yangi ba u Jisu udai u jingkermen jang ki wei ki kristan bar ka basngo tenat pat ba u Jisu ka jingwan ka arsen jang u kadai ka jingkermen ba jang u kristan ba shisha ngi im ban ap khmi ya kata kapor ngi im ya ka jing im jongi menta ngi klet ya ka perthai ban ap khmi ya kata kapor jong ka jingwan ba arsen jong u Jisu bada onda u Jisu un wan un ayangi ya ka bainang kat kum ki kam ki jongi handrai ngas ngotenat mania sngau ba u Jisu sian un wan ka bible ki athu yangi hau jing ban pau kala nang ba ar pho ar ka khat ka ba khat ar to ya phai ba ngashu jing ban sya ka kitab jing ban pau kalau nang ba ar pho ar ka khat ar ka ongkum ne hakmi ngan wan kloi kine kidai ki kintin jong u Jisu kine kidai ki kintin jong u Jisu ba u Jisu ang hakmi ngan wan kloi ya kine ki kintin la kran ya ki kumba ar hajar snam menshwa dunaga ar hajar snam menshwa kumba ar hajar snam menshwa u Jisu u ang hakmi ngan wan kloi ber kibabon kibriu ki ang kata de kumba ar hajar snam menshwa u Jisu ang yakini ki kintin handrai hado mendapat u Jisu 41 lalu Jisu ang hakmi ngan wan kloi balai u Jisu pentut ek jingwan jang u ki senran hak to kapor ki alap ya ka jingwan ba arsen jong u Jisu i kumba u Jisu unwan haki arta jongki ki alap ya ka khubor ka jingker ke jong ka khubor hak to kapor i kumba u Jisu unwan hak to kapor hi ki patmen jongi ki alap ya ka khubor ba menta kim don show ang ne pertai kiru ki ang u Jisu shannon unwan kloi handrai menta barok kili thia no how try u Jisu 41 ngaken mau ya ka jing thokana jong William Miller o kila klet no ya ka perthai kila no ki yeng ki sam jong ki kileng kha jong ki baro namar u Jisu unwan bat ki alap u Jisu unwan house nem khat pras pa sao pasau bat u Jisu klam wan balai ba u Jisu pentod hadu ar hajar snam bat hadu mentar 41 ka jing lipat hatu Jisu unwan em dan shibon kibriu ki ba u Jisu umwan show u Jisu umwan show u Jisu thak yangi ki ba bon kibriu ki ong kumne namar ba Jisu pentod yak jingwan ba arsen jang u hana ka jing libat menta hatu Jisu unwan em lado Jisu unwan hadu katno ka jing kloi jong kata ka jingwan jang u hadu katno ka jing kloi jong kata ka jingwan jang u mentang ini pule na ka Bible bangin pule abangin ya pe ba Jisu ha oi unwan shisha
ya phai bat nga menta shika Bible bat ngin ya pule na Matthias kalanang ba arpo sao gerkhat ba lai kong kum ni teh ba urang syong halor kilom olip kisenran kilawan haja hau jarjar ki ya ong to ya tho hangi lano kine ki ai ro kin long lano kine ki ai ro kin long pi ha ka por jong Jisu kat ba udang syong kai halor u lom olip kisenran kilawan syau Jisu bagi orang ya tho yang ikut try kumno kita ki lano kita ki jing jar kin lano kita ki sngi ba crowd jong making one bar kumno kin long nasko tenat ya jing kli jong ki ong ya tho hangi lano kine ki ai ro kin long pi kini ki senran ki pan ya kadak ki kelempan ya katarik ki kelempan ya katarik ya ubna ya usnam ki pan ya kadak yang peni yang i kumno bangin tip baka jingwan jong me kalahajan hoy mdan ubreu batip ya katarik jong ga jingwan ba arsin jong Jisu mdan ubreu batip ya usnemro lano Jisu unwan mdan ubreu batip ya kasngi ga ba Jisu unwan kiba bon kibreu kila bo ya katarik kiba bon kibreu kila persyang bo ya usnem kiba bon kibreu kila persyang bo ya ubnai ba Jisu unwan hanre Jisu uklem penpau namar Jisu hi uyato umdanu batip ya kasngi jong ka jingwan jong umdanu batip handrai lara Jisu uklam yato ya katarik handrai Jisu uklam yang iklam ka jingkermen uklam no yang iklam ka jingkermen yang yakidak pat pat yang yakidak bangin tip baka jingwan jong kalahajan yang kini kidak nang bengyo ban tip baka jingwan jong kalahajan ban mentang ini pule ya kini kidak Jisu hakapor baki senran ki kli ya tho yangi lano kini ki ai ro kin long Jisu uklam aya tarik Jisu uklam aya usnamro hanre Jisu aya pat ya kidak kin peni lano Jisu unwan lano Jisu unwan bat andangi le iya kini kidak ngintip ba ka jingwan jong Jisu kalahajan ngadai ubriu basyai lai keleng-keleng hakai kam yalap don ki jaka ki banga lai ki ba ngam ju poi menur de kum ta banga lai syak itu ki jaka ki banga mju poi menshua ngahap ban pe yakama ba ngahap ban pe ki signboard anda ngalai i ki signboard kini ki signboard kin pen i ba ngalajan poi syak ta jaka kini ki dak jong ka jingwan ba arsin jong Jisu ki longkum ki signboard ban pen i ba ka jingwan jong Jisu kalahajan tong ini pule mentang ya kini ki dak hoy Jisu ya ki dak berkadak benengkong ka ba Jisu uang okay ba Jisu uang haswa bangan wan pinia i ya kinong ya thu lapa ba lamle ya phai ban ngam ta sha Matthias kalanong ba arpo saw khat ka ba saw teu Jisu ule ya thu bat ula ong haki tu sumar ba uno ro unam syukur ya pi na ba bon kin ya wan ha ka kerteng jonga kida ong manga ba ukris ba kin syukur ya shibon kad khot ba arpusaw pat kong kumne na ba ki kris lamler ba kinang ya lapa lamler kinami ba kin pen iya ki dak ki ba kraw bat ya ki jing pla kat ban syukur la wat ya ki bala jid Jisu ong ha ki sngi ki ba Khatduh kin wan ki kris lamler kin wan kinang ya lapa lamler hoy ni i ki kris lamler kinang ya lapa lamler hakini ki sngi jongi Jisu ong la de pi i yakini ki kris lamler kinang ya lapa lamler ki ba ya lambakla ya ki breu syaka jing syakri ka bakla to tip baki nei ki dai ki dak jong ka jingwan ba arsin jonga habangi phai syaka jing im jong ki kristan ha ka por jong Jisu ki kristan ha ka por jong Jisu ki im khoi shisha mdon kita ki jing hikai ba bakla hoy la ki don khndiat ro hanre ki ba bon hi ki bot ya ka jing shisha om ya ka jing bakla hanre Jisu pat uang ha ki sngi ki ba Khatduh ki ba bon ki breu kin jet ya ka jing bakla ki ba bon ki breu kin bot ya kinong yalam ba bakla ki ba bon ki breu kin bot ya kinong ya thola pa ba lamle te kum no pat ngintip ki ai kinong ya thola ba lamler ba ki ai kinong ya thola pa ba shisha to nge phai menta shaka ten jong oblei nungkong yones ar kalanong ka khat ka ba saw nungkong yones ar kalanong ka khat ka ba saw ublei wang kum ne ba pin tip ki ai kinong ya thola pa ba shisha ba ki ai kinong ya thola pa ba lamler to pulei ka ne ka khat uta uba ong
nga itu ya bat ubam sumar ya ki hukum jonga ulong ubalam le bat kata ka jing shisha kamam don hau Jisu ang lada dano breu ubang nga itu ya Jisu handre ukhlam sumbar ya hukum jong Jisu ulong unong ya thola pa balam le baru Jisu ya tho ha kini kidak kishin wang hakis haswa bangan wan kismi ke Khadduh kindan bon kibreu kiban ya lamba klai kibreu om sya kajing syakriba shisha handre sya kajing syakriba bakla menin ngia pule ya kajing syakriba bakla bat ngia i menta kismi kiba bon kibreu kila klet no ya ke hukum jong oblay kila le lendet no ya ke hukum jong oblay kila rengkang ya ke hukum jong oblay hoi kini shisha kita kismi ke Khadduh ngia i ya kini ki kentien jong Jisu ki kentien ya thola pa jong Jisu ki orlong ha ka jing i jong ki kmat jong i bat shanu Jisu unwan ngia i kini kilong no ya thola pa balam ler menta ki roi ki par hang le perthei ki alam bakla ya ki breu sha ka jing bakla bat Jisu ang la pio i kane kadai kadak jong ka jingwan jonga kadak jong ka jingwan ka jonga bat shen la kini kidak kinlong shen nga ngan wan kloi bat kadak ka baar ba Jisu ai kadak ka baar ka ba Jisu ai wang haswa bangan wan ya phai bat nga menta o Matthias kalanang ka ba ar pusau ka khat ka ban riu kong kum ne gospel kat kum Matthias ar pusau ka khat ban riu ba pin sayo snyau syapang kitma bat ki jing bana kitma kani kadai kadak ka baar Jisu ang haswa bangan wan kinsa don kitma bar ki jing bena jong kitma kamot haswa bangan wan kin roi kin par kitma tu ina phai menta shaka perthai kitma kila don hang ne perthai nado ki por ki ba menshwa ngia i kitma ha bible naka por shaka por handrai ke ai pat ka ba penya pher ye kitma ki ba menta na kitma jong ki jong ka bible ki ba menshwa la ne kitma ki ba menshwa tu ina phai menta shakine ki dur ki ba ngakwa ban pen i pi la pi pai yakine ki dur phila ban i ya ki jai ki tiar ya le thma menta hakato ka por ki breu ki le thma kumno ki le thma daka daki da usum ki le ka u ki le thma daki khnam terter ki tiar ki ba ki la ban bat daki kti hanre menta pat ki tiar ya le thma pat ki la kelapat da kumwai lari phai shakane ka dur phila bane i menta kibreu kimia siat sho daki khnam hanre menta kila sedang bane siat daki pistol daki jet daki aeroplane ba terter ki tiar ki ba ima iting ban pen bat kaneka jing pule hang ne ka pen i yangi ya ka jing pelut jong ka sarkar menta nak ban ya le thma kong hang ne ka jing pelut jong ka sarkar hakane ka dur phila bane i ka jing pelut jong ka sarkar hak chisnam nak benta ban pen kre yakithma kalong hadu shi trillion a shit 1 point iway point prapo r trillion hak chisnam hadu kata ka jing pelut jong ka sarkar mensyua ka jing pelut kalong ka baduna bah nak benta kithma kibabun kibreu kishim ya kapisa bat kibam kidi kithet ik jundang kam jong ki hanre mentapat ka sarkar jongi ka sarkar jong ka perthai hi barok ka we ka pelut ya ka pisa ka babun bha na ka benta kitma balai ba ka hapan pelut hadu kat ne na ka benta kitma Jisu ya tho bahagi sngik bahadu barok kiri kini pun kre na ka benta ka jingale barok kiri kini pun kre na ka benta kitma ban nge iya kini menta kitma kila ke haman laki benta jong ka perthai naka por ngi asnyaw ya jing asiat ngi por naka por ngi asnyaw ya jing ji hertma jong ki riba pher pat hakini ki juk ba menta hakini ki chispa asnam ki balalek no art li kitma ba lakhe haki juk jongi art li kitma ba haki juk jongi pi ka ai ga pan pher ya ka juk na ki juk na ki weipat ki juk ki weipat kitma haki weipat ki arta kilong tang hapneng ka waikari bat ka waikari hane ka ne ka dai ka sin benengkong ka sin ka benengkong hak ba barok ka perthai ka barok ka wai ka perthai ka le ki barok ki wai kiri ka le maki para maki te kumta om tang ka wai ka thmaba hanre la don kumba artli ki thmaba hak ne ka chispa snem ka balej no ni ishisha yak jing orlong jong ki jing thola pa jong Jisu ba hak ne ki sngi jong ki KJC ki thma baharukom
nang ta kitma omtang hakiri kitma haru ki ying ki sam jongi kitma haki borda jongi haki pot jongi kawai pa kawai ka jat bin riu ki ale bat kawai ka jat bin riu kawai ka state ki ale bat kawai pat ka state kawai ka ri ki ale bat kawai pat ka ri wat hadu ka kam jong ka kam jong ka jing syakri ngi i kitma para balang para ying prasam ngi i kitma haki riu ngai re kumjo hoi chi shangi i baki thma ke la khe menta bau Jisu ong la de pi kine kidai kidak jong ka jingwan ba arsin jonga tu ne yai no shakmat ka dak ka balai pat ka bau Jisu wai uang haki sngi ka khaddu ki nem sneu kinwan bat ki jingyap thamro kinwan Mathias kalau nang ba at saw ka khot ka banyaw bat kin long ki nem sneu bat ki jingyap tham ro kumjo te kumta tu ne phai menta shak par thai hatu ngia i jing pang jing sitam nado ki por jong ka Bible hanrei mentapat kala pher na em na ki por jong ka Bible to gine pule na ki jing wat bnia jong ki restart hakane ka perthai menta ki ong ba la pi phai shakane ka dor hang ne pi i ba haus nem 8000 khat saw la don ka wei ka jing pang ka perteng ka jing pang Ebola hakane ka jing pang la jing kumba khat 8000 ngot ki breu ki yap tang na kane ka wei ka jing pang bat ka statistik ka yatho yangi philaban pule hang ne ba ki restart ki ong ki riu pule ki ong ba hakashikenta la jin kumba san hajar san spa angut ki briu ki ba yap naka jingpang AIDS la di pe pat menta haka ne hakini ki sngi jongi ni iya ka jingpang corona kabala sare ka perthai haka jing pule jonga ya ka statistik ngai menem step la jandap kumba shipel lak ki murut ki shipel lak ngot ki bri ki ba yap naka jingpang corona te ki jingpang ki jor hak ne ka perthai mentang yo i ki jingpang ki ba ki doktor kim don da wai sho ban pen ba haki por jing ka Bible ki jingpang ki dei tang ki jingpang malaria ki jingpang ki ba red hanrei mentapat ki jingpang ki la jur haka juk ka jongi Jisu ang haba pio iya ke jingpang to tip ba ka jingwan ka jonga kal hajan ngi imenta ngi im hakapor jong jingpang ngi im hakapor ba ka jingpang ka khanglat ya ubriu wat ban yai ban yang sharum shaneng ngi im shisha hakipor ki ba Khatduh bat Jisu ang hashwa bangan wan pini iro ya ka jingkhnyo jumai hakeleng saudang satlak jong ka perthai pule ban ngara menta no Mathias kalau nang ba ar phusau ka gospel kat kumu Mathias kalau nang ba ar phusau ka juk ka khot bahinyo bat ki jingkhnyo jumai ro hashibon ki jaka kin long ki jingkhnyo jumai ro hashibon ki jaka to ngine phai menta shaka perthai ngine pet menta hato ki donne em ki jingkhnyo jumai hakini ki juk jongi menta lebih phai shaka perthai hakani ka dur phila bane im ha China haus nam 8000 pra la dan uwei ujumai ubakhe hak ta kapor bat kumba arlang ngot kibriu ki yap na kane ka jingki jong uni ujumai arlang ngot kibriu ki yap shipel lak teli ki yeng ke bala sha penjat bat kumjuro ngakwa ban pen EP ka wai pat ka dur ha u January khat sau tarik 8000 shipel ha Haiti dan uwei ujumai ubaki ngikin mau ya kane ka jingjia ha ka jingki jong uni ujumai la jin kumba lailak kan riu hajar mut kibriu kiba yap ha kane ka por ngi i ya ka jingki jong ki jumai ha keleng saudong satlak jong ka perthai ngakwa shu ban pen EP ya ka wai pat ka dur ha ka por ba kawai ka jaka kadang pelong ya ka jingya seng hapo New Zealand kawai ka balang kadang pelong ya ka jingya seng hapo New Zealand house name hajar khatway la one way ujumai la pengki ya kata ka jaka bat hakata jingki jong ta ujumai kane ka yeng mane ka la kelon bat kumba shispa prapo armut kibriu ki yap hakata ka por bat kumjuru ngakwa ban penken mau ya pi ya ka jing wan jong ujumai ha Nepal phila bane iya kane ka dur ha Nepal house name 8000 khatsan la jin kumba shipel hajar ngot kibriu ki yap hak to kapor ngi i ya ki jing wan jong ki jumai ngi i ya ki jing ki jong ki jumai om kum hakipor ki ba menshwa mentakal khamjur bat ter ka kwa pan i pi sa ka wai pat ka dur ka jing ki jong ujumai ha Japan house name 8000 khatway
haus nam arjar khatwe kalau penjat penpra ye ki yeng ki sem kalau penjat penpra ye ki jaka ki jongki kalau penjat penpra ye ki jing em jongki breu bat phila bani i ya kane kador kawai ka leng kalau poi shaki jaka jong shaki shnong ki thau jongki breu kane kapan i baki jumai haduriau ro ki dan bat kini ki jumai haki duriau kila penjulor ya ka jing em jongki breu kala penjulor ya ki jaka jongki breu bar kadak ka ba san u Jisu ai hau Lukas kala nang ba art huwei ka khat ka ba khat wei u ong kumne bar kin long ro ki ai ki ba shirkai bar ki dak bakrau ro nabnen u bleu ong haswa bangan wan kin don ki dak ki ba shirkai ban pe shirkai ngakwa ban yala me pi sa usnam ar hajar ar peu na barok ki snam ki banga ngala hagan ka perthei usnam ar hajar ar peu de usnam uba imam ha usnam uba dap da kajing shapting yanga hi marwai namar habanga phai shau ne usnam nge i kajing jia ka ba pher hau ne usnam bat u Jisu ang haswa bangan wan ki dak ki ba shirkai kin pau ha ka perthei ki ai kita ki dak ba shirkai tang hau ne usnam ngi na pait minta ki ai kita lad pikin mau ne em ya ka ding ka balak akaba plu ha Australia ka ding kala penjulor de ki spa eker di hajar eker kini ki lom ki wa ki ding ki se kani ka ding kala penjulor shibon ki jing em bat om tang kani ka wei ka jing jia ka bashir kai saka wei pat ka jing jia ka bashir kai ka ding dang hakini ki benai ka bla let no la khibiang ka ding ha Australia menta hanrei ha America ha California kani ka ding kala penjulor ya ki ding ki sei kala penjulor ki yeng ki sam kala penjulor ki jaka jong ki breu kalong shisha ka isur kai ban pehti bat om tang kumta ha unehi usnam ngia i ya ka jing ptai jong ubom haberut kane ka jing ptai jong ubom kala penjulor ki yeng ki sam ki babun bat shibon ki breu kila dono ya ka jing em jong ki ngi i shisha ya ka jing urlong jong ka tin jong ublei ha ka jing i jong ki khmat jong ni ublei uong hashwa bangan wan kini ki jing jia ka ba shirkai ban pen ban ngi i kini ki jing jia ka ba shirkai menta ha kini ki singi jong ni ha uni usnam ubangi ngi em menta ngi dang sakut ha jing sha ta khom ha corona virus kini kidai ki jing jia ka ba shirkai ngakwa shushu ban pen i ya pi ba ki don shibon ki jing slai ha keleng saudong ki jaka ha uni usnam ayo ya ka wei ka video na iperlok jonga ipen i ya ka jing im jongki kumno ki im iperlok jonga ba pule lambat nga ha kapor bangi pule theology ila menta ilong i church pastor hak Andhra Pradesh but ipen i nga ya ka wei ka dur ba kumno ki breu ha Andhra Pradesh ki im hakini ki benai ki bala let no ki im da ka hapo ha ki jat jongki hab ki lai sijinga sang ki don ki hab ki lai hayeng asam ki don ki satang ka jakathia ki persyang ban war handrai ki ha ki balai namar ki ki lawan sha uput jongki ki ki la penjulor ki yeng ki sam jongki ki tiar ki tar jongki uang ila kerdu sngam ha duwai na pata jongi ngai i shisha ya ki jing orlong jongki tin jong ublai ha ka jing yo i jongki khmat jonga u Jisu shen un wan u Jisu ang la phi i kini ki dak to tip ba ka jing wan ka jonga kala hajan bat mentangi isisha baka jingwan jong Jisu kala hajan hoat ngimtip ya katarik ngimtip ya ubnai hoat ngimtip ya usnamro handring ngitip ya kidak banda anda pilih i ya kidak to tip ba ka jingwan ka jonga kala hajan ya phai menta bat nga show Daniel kala nang khat ar khat basau Daniel kala nang khat ar khat basau ko ongkum ne bon kin ya pet shane shatai bat ka jing start kanang roy hashwa ba Jisu unwan kan donro ka jing roy ha jing nang jing start kan donro ka jing ya pet jong ki breu shane ba shatai ka ka jumut jong kane pinem hakini ki hindru hajar snam jong ka jing jong ka perthai handreu hajar snam kini ki san hajar khandai spa snam ki bala late no mdon mobile phone mdon TV mdon ki ki tiar kita ki bangingi pendon kam menta handre hapok jong kini ki spa snam tang hapok jong kini ki spa snam ki bala late no ngia i ya ki mobile phone ngila bani keren nya ubri badan syaka waipat kari ngila bani manpai ya ki program ki badan syaka waipat kari ba menta pila manpai ya ni ka program ka bajia mentahi
haki por ki ba mensyua kan ikam la ban long ki san hajar kendai spa snem ki balalet no ki im shisha ka jing dum han re hapo ki ne ki spa snem ni e ka jing roi jong ka jing nang jing start jong obreu ka ne ka jing roi jong ka jing nang jing start jong obreu ka kren ro om tang ya ka jing roi ha ka ya ka jing nang jing start jong ka kam perthai ka kran ro ya ka jing nang jing start jong syapang ka ktin jong ublei ba ki breu ha ki sngi ki Khatduh kin syampang ya ka ktin jong ublei ba ha kini ki met ki balalet no ni pule syapang ki jing atho pa ba per ba wat u Daniel sngo u Yones sngo u Daniel haulong ha kalanong ka ba khatar haba ublei u aya u yakine ki jing atho pa u ngam sngo tra yakine ublei u ong kini ki jingat ho lapa kim dai nak benta jome han ki dai nak benta ki breu ki ba im ha ki sngi ki ba Khatduh ba ha ki sngi ki ba Khatduh ka jing start jong ki kanang roi ka jing start jong ki kanang roi ho ngi i ya ka jing roi jong nang jing start ha ka tin jong ublai bat kum juro ha ki kam jong ka perthei ngila sngo tho menta ya ki jing tho lapa jong ka Bible ngila sngo tho menta ya ki jing tho lapa jong ki snam ki ba per la jin baro ki jing tho lapa ha ka Bible ngila poi sha ka jing sngo tho ho ngi isisha ya ka jing start jong ubreu ngi isisha ya ka jing roi jong nang jing start jong uba menta nga kwa ban pen iya phim ba ngila sedang ban kiu shadow ubnai ngila sedang ban late shaki way pat ki planet kane ka jing roi jong nang jing start jong ubreu kane kam ju jia men shwa dang hakini ki juk ka jia ka pen i bakata ka jing tho lapa jong Jisu ka jing nang jing start kan roi shisha ki sing Khatduh ka jia menta kani ka pen i ba Jisu sian unwan om hoi uklam wan hagi por ke ba menshua namar hagi por ke ba menshua kam da don than kita ki jing start jong ki breu han re mentang ye i ya ki jing roi jong jing nang jing start mentang ye i ya ki jing roi jong ba ki breu ki pet chane ba chatai mentang ye i ya ki jing orlong jong ki jing tho lapa jong Jisu ba ngitip kini ki dak ki pen i ba Jisu sian unwan tu ina pai pat syaka wai pat ka dak ka ba Jisu ai how Isaiah pat Isaiah kalau nang ka ba san phau wei ka khat ka ban reu Isaiah san phau wei ka khat ka ban hen reu ka ongkum ni tu khmet ya la ki khmat shabneng ba tu khmet ro ya ka khndau shapo na ba ki bneng kin jano kum ka tedem bat ya ka khndau ro kan man rim kum ka jan ya ka khndau ro kan man rim kum ka jan pi ublei ya thola pa hoi ublei uthau ya ka perthai ka babaha ublei uthau ya ka mariang ka babaha ublei uthau ya ka khndau ka babaha han re Jisu wang haswa bangan wan kini baro kin man rim kum ka jan kin man rim kum ka jan ba menta ngine phai no shaka perthai hatu ka perthai ka man rim ne em do ye phai bat nga shikini ki dur phila ban i hang ne ki ki ba ublei u ayangi ban pen em yangi ngila pen jat pen prai ki ngila pen jak khlia ki kala ka ba ublei u ayangi ban ayangi ya ka men sem ban em ngila pen julor ya ka taro ngila pen tengit ya ka ba menta ki ba bon ki briu hoi menta nado palawan ka jingpang coronavirus ni ha ban dengi ki mas hari nga kwa ban tho ya pi haswa ka jingpang jong coronavirus ni ha ban dengi ki mas namar bakal ban ring men sem kam long shuk ka babana menta ka met jongi ngi isi shaya ka jing rim jong perthai don kinim ki start ki ong la ka ne ka jing pen julor jongi ya ka mariang kan yai ne kum jo la ngim kala ha ar phos nem kan long ka ba yang i ban im ya ka jing im jongi hadin ar phos nem nang ne kan long ka ba yang i ban im ya ka jing im jongi Jisu kwa yang i kwa ban i yang i ban im ha ka jing jinjar kwa ban i yang i ban im ha ka jing shitom te kumta ban pelai yang i na ka ne ka jing pen shitom ban pelai yang i na ka jing jinjar Jisu wan hi dalade bat nak kata dau Jisu ong haswa bangan wan kan don ka jing penjulor ya ka mariang bat ngi i ya kata ngi i menta ka perthai menta ka jaka jong i menchua ka long ka pengat menchong mensa hari menta ka lasdang man shit mengamla syu ban sya ya ka jing shit balai bakine ki dai ki jing or long jong ki jing tho la pa jong Jisu paralok Jisu ula janwan ngi i ya ki dak baro ki ba Jisu ukran arajar sne menchua ki urlong om ha ki por jing ki apostol ki urlong om ha ki por jong reformer ki urlong om ha ki por ki wan om ha ki por jong ki briu ki balai ki pa chomen jong ki balai no hanre ki wan ha ki ne ki juk jong i menta ki urlong ha ki ne ki juk jong i menta kane ka pen i ba Jisu unwan ha ka juk jong ni shan Jisu unwan la da ublai upentot sa chisin
Satang kendiat uji suun pentur. Kan long ke jing ma ya ki babon ki jing em. Namar ki tma ki jumai ki nem sniu ke baper ke jing penjot jangi ka mariang. Kan ni ka pertai kam long show ke babha yang i ban syong ban sa. Ti kum ta ban pelat yang i na jing jar. Ublay un wan syau yang i na ka pertai. Ublay un wan syau yang i na ka pertai. To ini pulai menta saka waipat kadak ka ublay u ai. Saka waipat kadak Jisu ang ha Matthias haga gospel kat ko Matthias kala nang ka ba arpu saw kat ba life hu nyau bat life hu prau ong te kumba la long ki sngi unawa kum daro kan long kata ka jingwan ukon obriu bakia bam ya di bakia syongkurim kia pen syongkurim tat onda kata ka sngi ba unawa ulalait hapok kata ka yeng pi gane ka dak ka ba Khatduh ngaku banun wan ra ha ka puar ublay wang haswa ba Jisu unwan kibriu kin im kum hakipor kisngi jong unawa to ngani pule ka ai ka bajia hakisngi jong unawa ka ai ka bajia hakisngi jong unawa ho ngis ngoto ba unawa uyalap chispa arbos nem hanrem don ki bakala bamut tangkalong ying jong uhi ka bayo ya ka jing pen em hanrem mentang ini pule benia ka ai ka bajia sya hakipor jong unawa ka jingjia ka benengkong ka bangingin ni apait mentang Genesis kalau nak bahan ke dekat ke benengkong kau angkom ni te kala jia menbaki brew kelas dang roy halor ka kmat jongka kendau hakipor jong unawa ka don ka jing roy jong ki brew haka kmat jongka kendau haka sla haka ni ka perthai ka don ka jing roy jong ki brew haka tin parang ki ong ka increase of population ka jing kiu jong ki jing bon jong ki brew ba menta la ngi pai syaka perthai jong ngi menta ngi isisha ya kajing bon jong ki briu menta ngi don ha ka perthai kumba nyau point pra billion nyau point pra billion menchua ngamju tip ya kane ngarang mut bah ka por jong unawa ki duna ki briu hanre don ki habaki archaeology ki pule ya ka por jong unawa ki ong don duna si pel billion ngut ki briu ha ka por jong unawa kapen kendet si sayanga Duna si pel billion ngut kibriu hakapor jong u Noah ki archaeology ki baong yakane phila ban pule hi hadu katno ka population hakapor jong u Noah kidan sibon ki theory handai ka dunatam na kita ki theory bara kidai si pel billion ngut ngamla ban sim ya kata arspa billion don ki baong arspa billion don ki baong chispa billion don ki baong san pel billion handai ka sim ya ka dunatam la jin kumba shipel billion ngut kibriu hakapor jong unawa kala roy shisha hakisngi kibriu kala roy shisha hakisngi jong unawa ngaku aban ya thoi api kibabon kinong pule benia menta kibabon ki restart menta ki ong ki pule ya ka juk jongi menta ki pet ya ka e ka bajia jong ki e ka bajia hakane ka perthai ki ong la ka jingkiu jong ka jingbon briu kan ngayat chakmat ha usnam arhajar laipel kibriu kibabon kiri kim yok bam ban psaya laki jong kibreu haus nam arajar lai peu kibabon kibreu kim yok bam ban psaya laki jong kiri kata kamut ubreu jinjar ubreu shitam ublei umkwa bane i ya kibreu ba shitam ki jinjar ban pelaj ya ki nakane ki shitam nakane ki jinjar ublei unkot ya ki syaka jingkala bamut ban unwan syau ya ki haswa ba kata kanjia menta la don bon kiri ki bam yok jingbam ngi habangi pule spot ridekar ngi i ya kane marsun light kari mekhalia pipoi ha ko hati pila sedang bani i ya ki nong krong naga por syaka por haman la ka san minute pi syong ha pot train ha ki train pin ya i ya unong krong haman la ka san minute kane ka pen i shisha ba ka jing roy jong ubreu ka jing yak tangan kala sedang ban ya kena ka perthai Jisu ukwa na ban pelaj kena ka perthai Jisu umkwa ban iya ka perthai ban long kum ne te kum ta un khot ya kibriu syaka jing kelah ka bamuan kadak ka baar pat hakis ngi jong unawa ka ai ka bajia hakis ngi jong unawa hakis ngi jong unawa Genesis kalau nang ka ban riu ka khat ka baar pule bat ngai kena ka khat baki khon shin rang ublei kilia i ya ki khon kentai jong kibriu bat ki abaki bhabriu bat kila shim tengah yala de nakat kibakila ibha hakapor jong onawa kadon ka jingya shong kurim kadon ka jingya shong kurim klem ka jing klem ka jing pediang hun ka jong ublai ka jing kadon ka jing bakla ha ka jingya shong kurim kadon ka jing jabo ha ka jingya shong kurim ha ka kapor
Ka Bible ka ong baki kon shenrang jong ublay. Kita ka mud ki sembah jong uset. Pi u abel u laklat no nang ta don syo ki kon ki ti jong Tegum ta uset udai ba syakriya ublay. Ka Bible ka record tang ya kita ki ba syakriya ublay. Hoi ki don shibon ki briu ha ka por. Harai balai ka Bible ka record tang ki kon jong uset. Namarna ki kon jong Adam tang uset u ba syakriya ublay. U Adam u abel u laklat no u kai ulayat shala ka jong ka benta. Tang uset u ba syakriya ublay. Hanrai ka Bible kamju record ro ya ki kon ken thai. Tegum ta uset bat ki kon ki ti jong Kila, ka Bible ka record ya ki. Te kini ki kon jong ublay, ki balong usembay jong uset. Kila sedang banya iya ki kon jong ukain. Kila sedang banya iya ki kon jong ki, beriu ki bam mana ya ublay. Hoi ublay u ong pim day ban, ya tek lengkor langbat ki bam ngay. Pim day ban ya tek lengkor langbat ki bam ngay. Nyim day ban ya syong ka bat ki bam ngay. Kata kadai ka jing maham jong ka Bible. Ladang ya syong ka bat ki beriu ki bam ngay ya ublay. Kan pen pai pen prai ki long ying long sam jongi. Bat hak tu ka por. Kumba ka long menta ki sngi. Ki kon jong ublay. Ki ba syakriya ublay. Ki ba yo ya ka jing hikai jong ka jing syakri ba shisha. Kila sedang ban pai menta. Syak pertai. Kila sedang ban pai menta syaki kon ki bam syakriya ublay. Par kila shimlok yaki. Hak tu ka por ki ongro ba ka don kataka jing ya syong kurim para shinrang para kentai. Kadon ro kata jing ya syong kurim para shinrang para kentai. Kabamut ya ka jing ya syong kurim kabala burom da ublay. Kaba ublay ula kurku tang artli haba utawi ka pertai. Hadin ba ublay utawi ka pertai nreus ngi. Ba utawi ki breu ya ki ai baro ki badon hakka utaw uboro uchong sngiru ah sngi sabaton. Na kita baro ki ba ublay utaw ukurku tang ya artli. Kabanengkong ukurku ya ka kam syong kurim. Mat kabaar ukurku ya ka sabaton. Tang ya ki artli ublay ukurku bat syaitan upun julor kini ki artli. Ba menta upun julor ya ka kam syong kha syong man. Upun julor ka haswa ba Jisu un haswa ba ublay un penjot ya ka pertai daka hak tu ka por ki breu kelas dang man syong kurim para shinrang bat para kantai kelas dang ban syong kurim klek lang. Ubreu usim daka waipat ka tengah. Ka ba ukwa nang ta ka briu ka sim da uaipat ka tengah ka bakamon te kumta mentaro kalong kumjuhi ka jing ya syong kurim jongi hakini ki sngi ka ba Khatduh kalong kum haki por jong unawa ni pai shi ki briu kat shi ba internet na tangi sim ya ki klem ka jing bit na ublay hal la di kwa ban ya syong kurim bat ka briu pihak ban yok ka jing bit na ublay na ki kemegi pa bat na ka balang pidon kami kini ki lightly Lada pim yo ya kini ki lightly ki jingbet. Kambiang ya pi ban ni syongkha bat kabriu leni ubriu. Hanre hak tu ki por ki claim up ya ublay. Ki claim up ki kime ki pa. Ki claim up ya ki jimpen tang jong ka balang. Ki syongkha kat syaka ki mon. Mentaro kala jia menta. Ngim up show ki briu ke babon ki briu kim up show. Ya ka jingbet ke bawan na ublay. Lane ka jingbet ke bawan na ka balang. Lane ka jingbet ke bawan na ki kime ki pa. Ki syongkha kat syaba kiman hanrei kane ka kam syong kha menta usaitan ula penjulor ya ka hakaba bon rukam ka jing ya syong kha para shinrang para kantai ka sarkar menta kala ai jing bet ban syong kha para shinrang para kantai de ublei uang la da phia i yakine ba ki long kum hagi por jong unawa to tip ba ka jing wan jong kala hajan ka sarkar India kadai ka sarkar kari India kadai ka ri ka ba don ya kita ki dostur badan buram kam ju ai ka jingbet pan ya syong kha para shinram para kan thai hanre hakini ki snam ki ba let no kala ai ka jingbet ka ba mut ngila jan sya ka jingwan ka ba arsin jong Jisu ngi i ki jing orlong ka ba Jisu ya thola pa kum haki sngi jong unawa kum taru kalong haki sngi jongi ka perthai kala jat ka perthai kala julor menta kilong ying long sem kila pai kila pra menta But ya jing im jongi la shat tek home hagapap. Henry Lukas kalau nang ka ba ar phawai ke khat ka ba ar pha pra. Lukas kalau nang ka ba ar phawai ke khat ka ba ar pha pra bat ka ba lai phawai ka ongkum ne. Te haba kine ki ai ki sedang manja to kmet bat to med ya la ki kle. Na ba ka jing like im jong pi kala jan anda pilih i balajia kine ki ai ro to pintip ba ki hima ublai kala hajan. Sengat tenat ikini kintin. Kini ka Khubor, kam dei ka Khubor jong ka jing penting, kam dei ka Khubor ban
wan ra ya ka jing penting ha ka not jong pi kani ka khubor dai ka khubor jong ka jing kermen ba ublai u e yangi kwa yangi ban sha penjot ha ka pop ban sha penjot ha ka ding ublai u kwa yangi ban yo ya ka jing penem u kwa yangi bangin kner ya ki ti jongi sha ka jing penem te kum ta ublai uang ba pin light na ka jing sha pencitom ba pin light na ka jing sha penjulor ngakwa ya pi ban yo ya kini kidak ba pin tip Hashwa bangan wan kini kidak kin wan shwa. Ba anda pilih i ya kini kidak. Pintip kumno ban pengkrep ha ya ka jing em. Kumno ban pengkrep ha shi ka jing em. Kumno ban phai biang shi ka jing wan ban phai biang shi ka jing kelak ba mod. Ba Jisu a ya kini kidak. Ba Jisu wang anda pilih i ya kini ki jingjia ki ai ro to pintip ba ka hima jang ublai kala hajan. Kahima jang ublai kal hajan hoi perthai hoi ka perthai kam don ka babhaban a yang awad ya pi ngasko tanat ya ka wai ka jing jing ruai ka ba thau ro wai no thau jing ruai ngakwa ya pi ban pule lang bat nga ya ka ne ka jing ruai ka jing ruai ka ongkom ne nong pen mu up ban rung ha do not jong pi balai ba phim sha yu perthai kam don ban pun klat ya pi balai phim jubab ya labun sien bat slam u yai up ya pi bat menta udang yai up hi u up ba pin play ya jing khang do not jong pi u thrang ban rung menta hi pi ka perthai kam don ka ka babha ban ayangi bat kum ha ki por jong unowa kum ha ki por jong unowa ublai wang hashwa bangan pun julor ya ka perthai to yalap ya ka khubor to yalap ya ka khubor sya ka perthai knam ka perthai kanom sya penjulor haka jing bitar jonga unawa u yalap ka khubor bat ngasang tenat ik jing tho jang ka Mrs. Wai ko ang man la ka por ba unawa uted bat uthau ya kata ka yingling kani ka pensaki bat ka yalap ya ka khubor ka babha ba Jisu un penjulor kani ka perthai bat ukwa ya pi ban wan sya ka jing pen em hakini ki poro ngiyalap ya ka khubor la jin ki purpose nem ta ki spas nem ta ngiyalap o Jisu shen on wan haoi mentang i da ki dak u Jisu shen on wan u Jisu wang kin long ki tma ban ngi i ki tma u Jisu wang kin long ki kin don ki jumai ngi i ki jumai kin don ki jingyap them ngi i ki jingyap them kin don ki jingjia ka ba shir kai ngi i ki jingjia ka ba shir kai u Jisu wang ha ki por ka ba Khatduh kan long kum ha ki por chong unowa kibriu kin roy ha ka perthai ngi i ki jing roy jing kibriu ha perthai ki ong ba ha ki por ka ba Khatduh ka jing shong kurem kan jabo ngi i jing jabo jang shong kurem menta bat Khatduh khatwai ublai uang kan longkum hakipor jong unawa un yalap ya ka khubor hanre umdon bab diang ya ka bab mentang yalap ya ka khubor ka baba bon kibriu kim pediang ya ka khubor hanre nga kwa ban ya thoi ya pi ublai kwa ban pen em ya pi lat pi as ngau yang ka khubor to pediang ya u Jisu shen on wan hoi ka perthai ka persyang mentang ban wat ya ka Jisu jing kemen uyon u polu tho ya kini ki kentin jong jing tho la pa how ar ka sithi ka ba ar jong u se ki nong Thessaloni kala nong ka ba san bat ka ba lai ka ongkum ne kat ba ki dang ong ka jing suk bat ka jing skamba on da kum ta ka jing jot kendet kan wan ngat haki pi ka perthai ka stang ban wat ka jing suk ka stang ban wat ka jing kemen hanrai don jing kemen hang ne perthai don jing suk hang ne perthai dei tang hau Jisu tongin ya ab ya Jisu menta kat bangi dang don kapor tongin pai no show Jisu kan pun kot dengan ka wai ka jing thok khana aku ban pun EP kan ka wai ka dur jong ka helikopter long ba don wai ubriu ubale be mrad une ubriu ulale ha ka wai ka khlau ban be mrad de kum ta kat bau dang be mrad umyo I ka ding bakala bamdu ya ka khlau haba uyo I ka ding upet kat bau la ban light na ka ding hana kata ka ding kalawan sajan baru une ubre upet kat baula kat kala kat yai hana upoi hajan jang ka wei ka riat lada ulai chakmat uhaban jam syakata uhaban jam na uta uriat hanrei kata kalong kabamla namar lada ujam nang ta unyap kading kawan nadin hakmat kadon ka senrang bau haban jam de kumta une ubri ula do jingkermen ha ta kapor ka government kala pha ya ka helikopter panit wat ladang don kibri ku basa syakata ka klau bat ka wai ka helikopter kala I u kala pha ya utlai bat une ubri ula yo bat yo tau tlai
bat kata kali putar kala pelaj ya mentah kani ke protection ka jingkan bam dono ya ka hande u Jisu udang pha ya ki Khubor ki jang ke balong kum utelai bantan ya phi udang pha ya ki jing ai jang bantan ya phi bat yanga ban syaka jing pen em to kner mentah ya ki ti jang phi syaka jing pen em nama Jisu shan unwan dak tikna unwan ba blen ku un kur khu ya phi kat ba phi nang pen kre nak bentah ka jingwan ba arsen jong Jisu amen. Prabangai bat ki prolog shisha hagene gumit ngiliyo igijingker khu kuba kraw du kata toy ublen kurkhu ye phi bat yanga kat ba ina pen kre na ka pata kita ka jingwan ka jong u Jisu shan un sawan to ngin long ki bal pen kre akwa banai ngu yaw toy kan rat na ka mta du Khubor glawan shingi lengbau evangelist amri lengdo toy uble nong kurkhu yu khnang mrala bani sam Khubor ki jong ble na ka we ka por sa ka we ka por na ka we ka jaka sa ka we ka jaka ban pen why no hagari ka por ni ka jing sakri ki jongi to gin pandemi khli hag jing duai kumne a uble pa jongi kanol pendap ik ben sem jongi ka jing kmen atrai hagari ka mit na ka banta ki to Khubor ki bulawan sangi na sakri jong me Hoi sisa mila ai u jing nang jing stat. Mila ai u Khubor ke badai biang na ke benta. Ke por ke bakum kene. Namari tips khamba mila jan man wan. Man simti yang i wei pi wei. Kita ki balapan kre. Naga benta kata ke hima. Atra ini klip mat. Hoi ngilong ke betelot ngilong ke beduna. Andre atra itu ay musim jong meun sanbor. Yang i kenang mengila ban yai. Hagane ke lenti. Hagini ka jing janjar berat ka jing jing sitam hot ke perthai sisa kadang sniu ban ngi igi dak kishin sisa bamela jan ban wan sne ke perthai to trai ai hangi ya da jing sup jong ka jing kemen wadla ngi don ha gano ke bantaru atra hagini ka pon ka dwai kerpang na ka banta ki men sem ki bio sngew ki ne Khubor to trai pin tek ki men sem ki jong ki kenang bagilaban pen kre eladi na ka banta kata ka jingwan ka jong me to ay begin sngau thu ya gini ki dak kishin kenang ba kiru kila ban kendit benriu na ka banta ta ka jingwan arsin ka jong me atrai don rengkat bat ki yeng kisem don rengkat bat kinong ilam ki jongi don rengkat bat ka balang ki jong me don rengkat bat ki bapang ki basitam lagi don hayeng na hospital don rengkat atrai bat kinong yalam jong ke sarkar kat ba kia le yang ni kathma jong new COVID-19 kinang magila ban job hoy jatrai menom ino yaki andre men yait rengkat bat ki kinang magila ban job ikene ke jing sitam bat ke jing pang hagi sangti ke bakhlain bor ke jong me am da ke bor ke jong i andre da ke bor ke jong me da ke bor jong ben sem ba khoj atrai to pelaj yang i hakene ke met da ke jing khu ke jong me bato ai ba ke jing ba ke jong uble nak bam jukut sebam jukut ke jing ai ke jong Jisu Christ subla yap alor keding phna na ke banta ki pop ke jong i wei pi wei lam ke jing slok bathiang jong men sem ba khoi to ai ba ki nei lai ken long lam rangkat bat ngi menta bat halakarta amen paralog bat ki pra bangai ngako apnai khuble ye pi wei ki bala ya play ya ki mobile ya ki laptop bat ki kadjas jong pi bangai scam ba uble kun kor khu ye pi kat ba pi sngap ki ni Khubor ki ba kongsan ne na ka banta ki ne ki sngi ba Khatduh kan mau ba kam don ka weiru ka por ka weiru kanta ka weiru ka minute ka ban sep e lada pi plut por na ka banta ka kam ko jong uble na ka banta ka kam ba jong uble to ai uble kur khu ye phi bat khuble shibon ye phi baro ban nga khot sngau bha biang ye phi la shai ka met ba phin sngau bha ban ye join biang ngidang don shu ki Khubor ki ba sngau tanat ngidang don shu kumba sa saumit
sesau mit setang sau mit hoi ngidon khat sau mit khat sau tuligi series toy ublen kurkhu yangi bangljan poi sekapor bekut syaka series kebajan kut to ublen kurkhu yapi thiasuk badgin se kendu la syai amen